jingpen bena lane ka notification jong ka sarkar jilla lingba ka Directorate of Commerce and Industries baka Nongstoin Industrial Estate Hamoyoban Nongstoin West Kasil District kan long traino dag sarkar jilla lingba ka Commerce and Industries Department bat kam habshu aga jingkmi jong ka Autonomous District Council lane ki traditional bodies ne dorbar shnong kala pelang ki babun ki seng bhalang ka than West Kasil District bakin snow ban persya halor kene ka benta tungin ya phai ka baki nong yelam jung ki seng bhalang ka West Kasil District kidon ban ong jungi ka new trap youth council West Kasil District ni pen paw jung persya kat kum ka notification ko Shillong at ko kundai we arjang khat kundai ka ba ong waya katai ka benta ka bas rew ya ka Nongstoin Industrial Estate Moyoban bahkan Shimtino daka sarkar limba ka kum bijing tho limba ka sarkar jila ka ba Hakatanat Commerce and Industry Department nagai jungi sang persya baka sarkar kalaban thit kan nu jaka hapo jong ka West Kasil District rengkat ka jing sang thu lang bergirang ba snong mereka ka wei bangi pau jong persya lada nagai yang sarkar ka Shimtino kam ai lat su ik bosnong bagian rung ban sar yaitu karkhana Moyoban kan kata ik hubung trai jungi namar ni jungi baladangi ai lat ini kam kan sapoi kapor bagi ni kin sale wahe namar bakip pechu kin hapsu ke jipe jong kasnong tila hap jipe yang serta namar ngitip sya di bar jela katum king lab jungi kisuk bani kres tu pergi bor jong ka ai pergi nong trai kam sarkar lemba kinu ilat ke ba katkum ke jing ede joki handai ka pat yo pai ba snong bagi nes tu kum tang nagalen jungi sang ni pun pau jong persya nila de be kendu ru ya ki ngayalam jong kasnong ida bantuan jemur katkum jong sim ru nagayang ni tu chai namar katkum ka an ke jong sim ru nomsha bagi dikhar ken syong nagin trai hak nu juga hapo jong ka Nongstoin sim ship ngiu ila da island ya ken kan sapoi kapor baka hang tu hai industrial estate kin sawara bat khun berti bat hang ta kan salong ka wei nagi koloni tan kan jungi sang ni persya ya ken kam harkit hadang bangi kerpat ta ka burom yo em le jeng than ba magmelan bakum juro iba Gabriel walang bre MDC jang Nongstoin konsi bakin de ban chim khiai kan nang ba ka sarkar ka debat pen phai no kum bangi dawa ba sarkar ka debat pen phai yang ka snong nam ka snong kan yo pe ila pen khre ki kat tu ni senjam ban lada ka sarkar kam weng ha ki ni singi na kan jungi ni hab ban chim da gwe ba senjam ki ba kham tang nam ta kan ni ta kum ka jibna jom sarkar Meghalaya bala pentip da Director of Commerce and Industry kabaki totally ki industrial estate ki industrial park kinhap apo ajin pejong sarkar kata hamut ki bahap su ajin pejong council bon hima ban borsno kum ka spiwas ksagel ni so persya jur ya kani halor konom rim mba ka sarkar Meghalaya kalau yuroj ya kesensyar khadar jong utrai muluk parkim khikor su ya ka siksidil ka ADC rule jong ki council pat borsno terkum batang jibr berang ka thau mba ya katring license but labor license ka council kam ton borsu krahap jipai jong sarkar Paseng Khasi Student Union West Kasil District kasong ban pempaw ke jing penrem lor ke jing penbena lemba katnat sarkar jong ka jela naka Directorate of Commerce and Industries ka khnai trek jong na jimang tausnem kala penbena bagi industrial estate dan kini ki jaka ki ba don kini karkhana hakeleng jong ka jela jongi ba kim hapsu hapo purusam jong ka joki Autonomous District Council lani kim hapsu hapo purusam jong ka dorbar snong kani ka jingtmu jong ka sarkar kalong kuman pendu borno ya ke ikhtiar jong ki District Council lani ki ikhtiar jong ki Sodar snong lani ikhtiar jong ka dorbar snong namar ba ngi sutu syai ba District Council ka de kanong yada
bat kanong rino sumar ya kendo ka siap hakane ka jela ka jong isu tu syai bagi no ki jaka jong sarkar la ki office sarkar ne gino ki jaka kepala long try ka sarkar jela isu tu syai bagi dang habet opo usam jong ka jing trekam jong ka dorbar sno te kumta ka ne ka jing thumu ban weng no ne ban pan hapsu ya gini ki jaka badon kini karkhana ban pan hapsu aga jing pet jong ka district council lani aga jing pet jong ka dorbar sno ka pan pau ba ka sarkar ka don ka jing thumu ba sindet ha ka bang sutu syai bagi kumba pau ba bon gini industrial estate lani gini karkhana ki babon gini trai gini bri ku bawan lagi wipat ki jela te ngi sutu syai bla dam pan hapsu ka bor ka jing pet jong ka district council ka pau ba ka sarkar ka thumu man penduno ya ka jing trekam lani ya kata ka NOC banum yo shu NOC na ka district council lani banum ai shu ya kata ka labor license ki nongtrei barjela nagaliang no ka KSU West Council district ka penrem ya kani bad dalele em nagaliang no ka seng kanum pediang ya kani ka jing penpana jo ka sarkar jela lembaga tanat Directorate of Commerce and Industries ka jing tumuhi pendu bor ya ka district council kamdai negi bor banabar ndrai ka kumba kalong minta ka pau ba ka sarkar jelahi ketemu ba suki kan pendu bor bat suki en sa pendu no sendan ya ki autonomous district council ki badan ha jela